Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kala hukum ban khang khyrdep sendon ya ki hindriu teli ki karkhana ki bajur ke jing pynmih tdem jaboh hapok ke industrial unit Byrnihat. Kini ki karkhana ki bala syak Phah khang khyrdep ki dei ki balap teng ban pen kenya ki kendon bar ki jing petha jong ka MSPCB ban tek lakam halor ke jing pen Meghalaya kal bar ban yada ya ka kot ka khya jong ki pat ba nong shong snong. Kani kalawan long ru hadian ke jing le jurib da ka kenhuan ka MSPCB hapok ke jing alam jong principal secretary ka Tenat Forest and Environment u Sampat Kumar IAS ya ki karkhana ki badon ha Byrnihat ha ka lai tarik mentau benai. Ha kani ke jing le jurib la syam baki ki karkhana kim don satya ya ki meter ki babyang ban khmi halor ke jing pynmih tdem ne pollution control device PCD. Bat ka balawan ra ka jing smokya ka bajur halor ka jing la ban tek lakam ya ka jing pynmih ya ka tdem jaboh. Nalor kata la syam ru ba ka jing pynmih tdem jaboh kalong hadu PM R.san level ha ka 100.0 microgram per cubic meter ka bala kenjo hadu lai syak ka jing pen jaboh ya kal bat ya ka bala syim ba kamblong ka basyanganya ka kot ka khya kata lai pusan microgram per cubic meter ha ka R.sa punta. Lak ban kedau bana kaliang ka MSPCB kala dep ban pynmih teng ya ki jing petha ya ki karkhana baki dei ban tek lakam ha ka bay dei bat ke jing pynmih tdem jaboh particulate matter PM10 and PM2.5 sulfur dioxide SO2 bat nitrogen dioxide NO2 hapo ukut bala bu khnang ban khang lat ya ke jing pen jaboh ya ka maryang bat namar ka bu jingma ya ke kot ka khya jong ki nong shong shnong ki badan marjan. Henry wat ha pedang kini ke jing petha kini ki karkhana ki la pulom ban but renti ya ka kendon ka ba kentup halor ka jing pen trikam ya ki pollution control device PCD bat pendat ya ki online continuous emission monitoring system OCEMS. Kumta namar kini ki jing pen ken ka MSPCB kala hukum ban khang khyrdep no mardor ya kini ki karkhana tat hadu ba kendala ban bu bet renti ya ki kendon ki bay dei bat ka maryang.